Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka isabet lalu ka khana ka bayo ha ka top 20 ka bawan ha ka kedan bakhat khandai ha ka SSLC examination ka bapuli ha ka school Saint Margaret Higher Secondary School kalaong baka kwa ban puli doktor namar baka kwa ban yarap ya ki brio ki bapang kalaong baki don ki brio ki baong bakwa let puli doktor namar bakwa bun pisa hendai kalaong ban kalyang jongka kam kwa ban ne kumta hendai ka kwa shisha ban pen kot ya ki brio ka isabet kala pen pau baka kwa baka jingtrish tom jongka kan pau kumta ka sngukmen shikat dei e bakal poi hakan ka kerdan nga ban on right but I'm so long excited and on team to go party because nga tistom ha kay ang ko baga tistom jang kan pau mo bar ha ki pri even pini ba ki tistom ha Como people create the have any exams? jing khe jang ka sang lo last year hi lo January ye nga sang tuition ni also ihr gemacht dann gemacht tuition dem to ka ko be kum to e then hanga ti kam be ta ko por bang ka kam sin ta ko por ni ka no ka ka thale ta ni ko si ke atra ben pinda ka bangala ke jing thumu ba po mo nga se bo du ti ni e ti kum ta ni kas ni ya kasi am kai pon kam na po ko jini ting ka ting ke ni ke na ka no so jo Can you initiate how me? Como fiz não? Kabah kini ki dalam ka encourage ki baru pursue ki dreams ki dan ki kena ki bam long start mo ban ka di ni ki tibet pada hak ki kam kum jing ki na ban rai ki na ban ten ne ki na de ti kata ka yap kini ki baru de ki cak kam ki activities mo ngi extra curricular activities ki kum ta ki teman ki mo ki ta kala baru de ni ke ka ban long doctor ka ban era ki brio e ban ai ban kan ai ka met asya ka kan mo no ta ki brio ki ong le bandi puri doktor MP minta like you know oh puri doktor oh dia minta ba yo bun sai e tere ngam sore kata ko asya ber ai kata ka jing ko chikhai ki brio e ba kata ka pisa ba yo suka ban ya ki brio ban kira ki orphanage e kata ni ban ko chata e